Halo perlok bro nga ai ku blay pi wai pi wai pe ya kani ko video ha kani ko por ba manta ta perlok ha kani ko por ba manta ngan pensai pi ya ko wai ke jing pensai ka balong ka ba very important ba phin lain aga jing sha hak ka mobile phone pi ba phin lain ki ai jing chia ba sneu ha ka jing im jung pi spek ya kani ko video ba du bagut perlok ngan ong pi la da pi install ya kinu ki app ki bana po Play Store pi dai ban install da ki official app wadom install ya ki app ki bom dai ki official app subuh banta hang ne perlok ngan set sia ka wai ka kerteng jong wai wa am subuh banta ngan set kap code app dengan set sang ne Baik PUI hang ne perlok udon si bonu kap code hang ne perlok isi kap code u code si bon teli kap code hang ne perlok handai pidon kam ban watang ya wei u kap code u badai official kap code handai lada phim siam nanel phim lap yaw tau official kap code nai install wat ba hadu ba pin siam yaw tau official app sa install namar ka ni ka perthai ka chuk ka tam perlok ki breu ki bala msna yaw app u balong thik ku kap code tang ban yo ban hak ane ban trak dak ki apk jong ki ya mobile phone jong pi ban tu ya ki ai ki jing don jing em jong ga phone jong pi ta perlok khu share ban install ya ki app ta check bha ya ki developer jong ki ta check bha ya app la u dai official app em pai man sang ngan bon sang ne ngan set ya u ludu game hang ne ludu game ru perlok phin isi bon teli ki ludu hang ne pa mi Henry perlok ai ki baran kam ye pi hang ne perlok ada pi thmu ban la kai game ludu ha po mai phone yu pi phila ban download tang ya weu app u badai official app pa u ne u bare trong do perlok u dai official app u ludu king perlok u badai game mission u badai u app u badai official te phila ban download ya ne app na mar ne app long save pi 6% wat nom download klumar ya ki wei ki app ki bom dai ki ta ki official app la se ku ba ong man ne yo ki ta ya ku bai phone jung pi yo ki hak ya ku bai phone jung ki dak ba ku kichna yo ta u fake apk jung ki namara kri ka perthai bumta ka dai ka perthai thok ka perthai skor ka perthai spa ka perthai char ta ku blai sibun perlok ina sem pat ha ku bai video